Kinong Trey Kamamulu Chera Cement Limited MCCL Hakalama Jong Kamamulu Chera Cement Employees Union MCCEU Kilami Madan Biang Hakakatau Trik Jelio Arja Arpoa Ringkat Kiplakat Bandawan Ak Sorkar Jela Ban Siu Tiknai Katulop Kejongki Kini Kinong Trey Kilailum Hakamat Ka Office Trekam ke MCCL Hala Cumia Ban Peni Syak Sorkar Ka Cingpersa Jongki Namat Ka Jingbom Biang Katulop Nadu Balakhang Yakani Kharkana Hakis Nembaladam Bangin poi hadu unut bangin wani kan ka pisu solution hagio dei ba laitali ki benta kata kalong bangi dawa ya kan ka normal and regular salary kemot la mangi sutu ba ka tulop ka bangi ngiyo tang ka financial assistance man la ka sin lai banai dan sin saunai ka dei tang da bangi hitiet jengkhang bangi kan du i ba do lang bal ka chief star office de kan ka puar ka Pangli speaking ke bangi kuat bankan hani kalong bangi kuat ke tulop ngisutu bala dangi up ya ka puar jong ka patut dihadu bakan daya dan kin implement bakan refunction biang sa sisien le se kan bu ka jing e kan okray ta te ka baaru ka bangi wan cekmat hani ru kalong bangi bu na ka benta ka jing pentai kam buat ya ka te ka factory bakan implement ban function ngu buat mo na mangi sutu ko mangi ong fi na ma ka plan ka di ka balarim te ka don kam menta ong bandle ya ka renovation haju ka por ban ya ka upgradation ka kong ka por na kalian ki machinery sebab kumjuru ya kaman power kum bagalong te kabalai par kalong ba ngiladawa kerki ru ban implement no ya kan ga BRS scheme kum ba kajulong hi na ma mencuar ka dong ka BRS scheme harja khat new kila implement ya kan ga BRS scheme ba yakitu ki nong tai ki balarem hi da sei ki balajan poi security and manage kum turu ka ma kila ayo ya kan ga scheme United League kum ngi ong fi kum ngilong ha ka dur jong gi nong tai kumang fi ngidon hakaju ka jetali ngirung ikwa ya ka government bat kumju ru ki party sung mangilaju on ka pot support mangi i ba sarkar ka don ka coalition party hakaju ka pot de kata kadang ngimku ba ua ba ubi dan usi udi unsiem ya kan kam ngidon kambot kamot ya ki authorities kamot na kalian ka sarkar bagian penuan ya kan hakaju ka level bangin sim ya kan karai ngidon ke general council committee bat ngidon ke general budi ya kanu ke bentak ke biadi ke isu jong kinong tri ngin hab bani discuss suai kan ke bentak dan ngin salaman simpat ke karai lada kini kijing dawa jong kim orlong le se kampadon kanu ke call dan ni kampadon kanu ke respon na kalian ki balo khamtam na kalian ke government khamtam na ka suki jong chief minister bagi relevant authorities le singin continue ya kan ni ka peace demonstration Halor ke jingpenrung joint venture haka MCCL ubashan langding do presiden ulong ba ka jing nu jengki hi kalong man pentik na ya ka chingan kinong trei sutu hi ngi dei tang kinong trei nama ka bangin sim ya ka jikir kri na ka benta ka ni offer ka wan ga government ka menta hi 8% ni ka dei ka offer ka wan government ngi i lengba ki kot kubor ki mau lengba ki newspaper den dei ka haka jingkan ka mot kampadon ka no ka settlement nama ngi sutu ba ka banong ka jingwan jong ka factory yang tika MCCL ki puat ki balalino lengba ki record ngi i hang to kalong ba kadon ka agreement ka bede bat hima na hapren ka hima mamulu bat ka hima sora dia kan ingin puat ben interfere na magani ka diga benta ka bamde bat ngi kinong tre den rengan itu ipila dakat poi hadu tau pun balada kawan kata ka joint venture ne hakan no ka dor le se ban tren kat mo bat ka kiwi party bat ka government ngi la dingin haban bu lupa arteli gini ki kata ka kong ka safety bat ka security bat ka wi ru ka long bangi man pengor ba na mar baling ngidon ya ka wi ka union na mar ba por bangi hapor bal establish kan ka factory kan ka MCCL kani union ru ka halang ka badai na ka banta bankit ban ba ndang ya gini ginok play kumbaga yo iru menta kani gion jong iru ka de ka ba afritat ba ka INCWF nang tabak ka entok hapo headquarter ka di hapo Mumbai bar hapo Delhi dede na kata ka daw la dangi penja menta ya ka dati trikam jong ka union kabut kai ka lawai pat jong kinong trai ki badan hapo MCCL la kalong asora ne hapo selong menta ngi nem la man aya ka clearance ka ni ka benta namang sutu ngi don hapo ke level lightly ke level kata ngi don ki committee ngi don ka executive committee ngi don ka general council committee but ngi don ka general body committee